Kerempai PIP football team Shillong menta kasngi kalalong ka nongjom hadin magalapan lem no da argol la shigol pasha ya ka Southwest Khasil District Police football team ha kasngi play pada ya ka lympung ïalehkai kinjat ball ka balatip kum ka second above 40 football tournament 2022 halor ka fang play to fit balapan ya da ka veteran committee jong mountain sport club hamadan Mawphor mountain Southwest Khasil District laban penkin mau bekajing temu jong kene ke lympung ïalehkai jong ki bala palat eka sau pos nem kalong man penke im biang but aila dia ki bikin yo ban penki nikilan met biang sechisien na ka benta kitu ki reu ïalehkai ki bala shong thai na kene ka kam ïalehkai ken jat ball la bun snem ya kene ke lympung ïalehkai ken jat ball ka second above 40 football tournament 2022 lawan man play perda dau ba w sang riang uwei ne ki reu rang ba kadong ka than ubalong kum ukong san Kibalawan manishim menta hakane ke second above football tournament 2022 kidon baro khatin riu tligi kinhon kibade na po jongka district badru nabar jongka district kaba kajing kublai kaba kongsan kalai chakadika mountain sport club kabala organize ya kanika ïalehkai na kabanta jom ke above 40 singsha kadika jing thaulat ke joki kumloban penlong smart ya ke players ke ba nila penong ba apreng jong ka rata ka ba lastang sngo thaj ha ka ba ni simbata ha ka jing ïalehkai ten rai badan ke ba kum ti ni tournament ka penlong ye ki ba ken hap ban kilomet na ko ke port ko pa ba ke ni ka long ko we ki jing ai musim na ka banta jom ke ni player ke ba chu simbata hadis nam ke belikno aga baki dan kidang san haga mat ke phat ke joki but hadu bakin da jam ye ke negerta ke ba south coast nam sejrong ke mesin jam jing ïalehkai joki ke dan smart la don ke ba organize ye ke ba kum ke ni ke tournament ke kuplai sipun la ke benta jom ke sport club ke ba lagi jia sisa bagi maupun ki beliau ki ba la julon teng ki player haba kim jumlen chu ban practice namar romdon ki sport club ke ba organize ke ba kum ki ni ki tournament na ke benta jom ki bala khamsan ke bala kham he kerta penong ki ba kin ngot ki ba pun ki jinglen bat ke penong jai tu ki bat ka bakum kata ka jinglom ka penlong ki bakinyo sipun ba ki ja jing sitom ka mat ka phat ka chunki ten rai da gani ka jing penlong ye ka bakum ki ne ki tournament ka ai man sim ki bat ka penlong ye ki bakin practice pada ka juko por ka penyo ki ka mat ka ka jukya